pat. Wad ladaki ladon ke lad ke lindi ben shashkor ya utrai, haka jakka ben shashkor ya utrai, kila shashkor ya perte. Bad kila stam ben mane ya ki belai tau. Bad kila shakri ya ki belai nongwe, bad kila shakri ya kaspa. Ha gospel mindagasngi usamla uwan shaw Jesu, we usamla uwan konungi kai baba. Ngahman le kam baba ayu ben yo jingim bam jikut. But kaya ke jubabu Jesu ong tang uwe ulam baba. Ngi le buun ki kam ngi perkat ngi dang le bha. Henry light no blay. Buun ki kam baba kaba ngi ong kadek baba kamde baba namar ki jingle jongi kam shim la pinshang nongrin hal ruble. Kano ka kam kalam shim la pinshang nongrim hal ruble hal rujisu kamde ka kam baba. Jisuang tang uwe ulam baba. Uble ulam baba. Henry ngi perkat ayu ngi perkat ye ki kam ki bangile ki lom baba. Ki kam ki bangile kin kelalong ki baba lada ngile ye ki kam namar uble namar ujisu namar ke jingi du jisu. Badu jisu bantinju yau ne ubriu la kele buun ki jingale badu jisu la bu hawu ya ka benda ba ar jonga hukum kalong ban ya ka jingade parabriu. Badu wong kata ka benda ngapin biang. Padu perkat kala biang banlong banyo jingim bam cikut. Kabinda baningkong kalong mane uble. I dia uble. Aitilut ialade ha uble. Kata kabinda umbat pin biang. Bad kadau ka ketinu ble ka ula lombarispa. Ula I dia kaspa. Kane kadega jinglong jombun ki kon samla jongane ka juk. Ki kon samla jongane ka juk. Kidon ke jingele hapo jongki ban wad kaspa. Kumno balong barispa. But ha kata ke jingele jongki bun sin ki khalat ya uplay. Kim don porshu na bendau Jesu. Kim don porshu ha ke jimmane bashisha. Te ki perlong kaspa kum ki bleitau ha ke jingim. Kaspa ka kerlalong bleitau badu Jesu la pe shai ni ki kemajong ne ubru badu ong kilet Dino kat kaba pidon nanta Aisha ki batuk Pynthylli ialade nakata ke jingit palat kaspa